Kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan lijana kimat bakong sanjong ko khubor ka India batamai ka dan kam ban long lakhre ban job yikijing ki bala ban mi na kijing ko do ong menteri rang ba do ka India Narendra Modi na ki lai pulai lak arpo hazar arspa arpun rimut kinong sungsnong ka Meghalaya tang kandai lak nyo pulai hazar lai spa sanpumut kila yo yelau Aadhaar number kabalong tang ap kundai poin nilai nakasispa ong ka Unique Identification Authority jong kari India ka UIDAI bat rengkat baka perthai tulup ya ka Christmas la rakhiru ha kanong ba Shillong da ka jingle niam ba songpun ki khubor ki babnya Menteri rang ba do kari India Narendra Modi uloong ba ka India bathamai ka dan kam banong lakhre ban job bat ban yakendu yakinu kunu ki kep ki bala banjana ka jing kudu haba ajing kren na diyang ki jing pelat penba ya ka skim Atal Bhujal Yojana hani Delhi ng kasni umudi uloong ba ka jing kudu tang makakta ya ki pa ng sungsunong bat kilong yung minsan hindi ka kta ru ya ka ri bat ya ka roy kaman ka jongka Menteri rang badu uloong ba ka kalong kamat ka bahajan jong Menteri rang badu barim Atal Bihari Vajpayee bat uloong ba ka Atal Jal Yojana lani ka jing produk ka bayde ba ka Jal Jeevan Mission kilong kisin jam ki bakraw nagabentaban pinpoy sa baro kilong yeng hakari kada husnem arajar arkusaw Menteri Katnat Communication and Information Technology jong ka Sarkar India Ravi Shankar Prasad uloong ba on pinyo yikijing sakri wifi ha baro kisnong kithaw ha kijakanong kundong ha baro ko ikari limba ka Bharat Net kada ubnai liber jung usnam banwan haba pli pedai ya ka Digital Village Gurwara ha kasnong Rewari ha ka Jila Haryana Prasad uloong baka tanap tri kam jong sarkar ka bahapo ka jinkni ka jong kladep ban pniso wifi ha silak laipo hazar tali ki gram panchayat limba ka Bharat Net bat uloong baka thong ban pniso wifi kalong nakabenta adlak 10,000 tali ki gram panchayat Prasad uloong ru baka thong jong ka sarkar kalong ban penkla ya kung baka san nakasispa tali ki sinong kitaw sa ki Digital Village hakini kisaw sinem ki banwan uli Menteri uloong ru bagi jingtre kam ban kentri kendan bat penkup bor ki sinong kitaw hakari kilaya saplang nakabenta kijaka nong kendong hakari kenang bakin lam khamat hakabasandur bat penudlong ya ki jingpo sini jongkari Menteri Rambak Assam Usar Bananda Sonwal ula pensyai baya kijaka ki badan haki perslasha ki belakan thup su on ai ya ki bri ki banabar ka jilla haka jingpun sautu ko jong ya ki bri ki batre ki perslasha Menteri Rambak uloong baka tu ka ni ki kinhun jong ki patba ki elor ka Citizenship Amendment Act haka jilla bat ki khubor hamsaya ila sapyang keleng bada ki lakmut kinong Bangladesh kin sawan rong supok ka jilla bat kin kini jubor ya ki kam ki jam hagi perslasha ha Tripura hapdeng gaji ki ipatba persya ya ka Citizenship Amendment Act unang yalam barim jong kasang Congress haka jilla Pradyut Kishore Manikia de Barman ulapan bana balathaw ya kasang the Indigenous Progressive ngan ong biang katu ka kerteng jong kasang kalong the Indigenous Progressive Regional Alliance lani ka Tipra kaba ka thong jong ka kalong banyada ye ki hok jong ki pa riulum trai muluk ha Tripura ha ka ba ulapan pau ba kani kaseng kan penung ye ki jingi ki da kalenti ka bajai ni ka peaceful movement ha ka pratri uklaling kot arhajar arpho ban persya ya ka Citizenship Amendment Act CAA ka page bathamai ka balathaw ka Facebook da ka seng Tipra ha ka swi ba kala khot smudha ye ki patba ban peniso bat kani ka seng bat lapan paru baka thong kalong ban penne bat ri tangkai ye ki hok bat ki jingi thu jong ki trai muluk ka jala Pradyut Manikia ubalong ruusin bubagra ulong chairman jong kani ka seng
bat lokot sumbhaya baro ban penyeso bat kaseng tipra kabalong kaseng balang om kaseng san perthei kani ke kubor kawan shapina ka All India Radio Shillong kibabun na ki pat ba ha kajala Meghalaya kim pat pendrung kerteng hau adhar ha ka batang arpundai poin lain ke sispa kinong Meghalaya kiladan yelau adhar number ya ka Unique Identification Authority of India UIDAI kabalong kabor peniyat yu adhar lathaw do ka jungtmu ban ayu number bakerpang ban penithu iwe ni kinong song jugri India yu balaktip kum u adhar ka UIDAI ka itu ba na kinong song baro jong ka jila Meghalaya ibadan lai pulai lak arpo jar arspa arpun rimun tang khandai lak ni pulai hajar lai spa sempungut kila deble yu adhar kat bakiwe pat ki jela jong ka stilan ni kum ka Sikkim Tripura Manipur bat Mizoram hendri pho na ka sispa na kinong song kila yo adhar number wala kala dan ka jong persya ki sinem ki balalet ha Meghalaya yu adhar number lani ban pendrong kerteng hak adhar scheme menta kam dan chu kanun kujung persya halor kajung pendrong kerteng adhar ki jing persang ban khayi be ani ki masi ki dang yai biteng lingba ki jaka khaput jong ke India bat Bangladesh ki bah Meghalaya hakamit ka bah pedeng ka arpusa bak arpusan terik menta ubenai ya sispa arpusa tli ki masi ki basong dor lai pulai lak tengka la yo kurup de kisipai BSF ha khaput Meghalaya bat Bangladesh ya ki balatmu ban shalan bi an se Bangladesh ya bun na kini ki masih ki bala yo kurup la pengket de kitrok limba ka National Highway na ki jela ki ba marjan ban penpoi se ki jaka khaput bat ka Bangladesh ki ba ha ka jela Meghalaya bat kisipai BSF ki bala pet ngor bah ha ka jing pahara ye ki jaka khaput ha shinter ki ba Jingjrong kalong south kilometer Meghalaya kaya yo ban kurup ye kini ki kambean lengkap bakari berokwe ye ke Christmas la rakhi nen kesngi da ki jinglek men ban ki jingsong kun ha Shillong ki pa rinet Kristan ha satlak perthai ki rakhi ke Christmas ban kenmau ya ke swi kha ke jong Jesu Christ Upok Francis haka kubor Christmas ke jong shaki iwei point lai billion ngut ki pa rinet Catholic ula keren sepang ke jong iet ke ba klembo kendon da ke ba ong ba ublei uyai beteng ban iet ya baro wat ye ubala jot tam hasilong na penlong ki jong doi kerpang hagi yang mani ba per haka ba ki pa rinet halaki riam ba bahatam kilet ban rakhi ke Christmas hagi yang mani kiyo ki hat haganong ba ki thaba de ki jinsai ki baharukom kat ba ki pat ba ki ai mat kalian ye ki jingbam tiang ki kek bat ki jing ai subha ka jing sedang ye ki jing rakhi kalalong na do kesiten senya jong ka arku sau terik da ki mas ki bala penlong hagi ye mani ha keleng kanong ba hajarkan unong yelam jong ka kungun senrok ko babun patam u Heman Soren unbam smai kung menteri rang ba kajela ha ka arpunai terik menta ubnai ya kani usoran le yathu aharan chi hadian boleh kendu ya kalat kajela ka Draupadi Murmu ban kam thau sarkar u Heman Soren ula sajid kung unong yelam ka GMM Legislature Party bat kalat jong kajela kala khot song bhai u bon thau ye ka sarkar ka ban sinshar ha kajela Jharkhand ujuma ibam de jurthan Wakinu aga than West Khasi jong ka Meghalaya haga por khandai khat saw minute nen step uba ka jingtho kalong lai point san haga Richter scale kat kung gatnat meteorological department jogari India la ong ba kathnai jong ka jingthu kalong ha West Khasi hills haga jingjali ko ba 4 kilometer ka khubor na kani gatnat ka yethu ba om dan jingdu ni jingjulor na kani jingcha kat hadu ba tho e kani ka khubor Katu ni ko kubor klakut ke balawan shapi na ka All India Radio Shillong. Haga po prabaji ngini so apat baka Delhi Station na kabantagi kubor ki banwan na ka.